Parlok pedang boram biang ipi saji sen jakane ke channel. Hakani ke video lawan ra sp. Ya ka film ka ba kerteng. Balota 2024. Kani ke film ke sedang. Hakawe ke senang hakasnam har hajar hanyau. Arngut ki candidate ki ba ya kun election. Kita candidate ki de. Kawe ke de gante ke ba kerteng ka hidal ko ka yakun persyabat o candidate o ba kerteng o idaralan. Kajing yakun election ke jongki kadai de kajing tit board nak mentah bikin job hakata kajing yakun election ke jongki hakata kajing ya kun election ke jongki om dei tang daka jing tit board kajing ya le persahabat kajing le don bor ke ba ka kan hun jong o idar lain ka le don bor bat ke penyap ya ki briu ki ba om kerjan ya ta o kertong jongki shu ki le don bor dak ba kita sia ya di trong ki priu ki ba om kerjan ya u candidate trong ki khnang ba kindo ban thebon hata ka snem badan kata ka election ko we ka no hikai ka ba kerteng ka imi ka chong ka sar ka ba u khun chong ka u ba kerteng o enso ka ju 3 months nya ba ban yara ba kata ka for election badan ka polling vote haka school ba haka hikai ka ju yarap kam hata ka por badan kata ka election kajing ya thep vote haka takapor kadai daki ballot paper baki pai ba ki thep apok sendong adin baki pai ba ki le deban thep vote nong pe jong ki polling station jong ka election commission luan ban lumban lang ya ki sendong ban pan poi chaka office jong governor o principal jong kata ka school ula pha de ki imi ban ya le rangkat bar ta brio ban penkit ki kata ka sendong anta kilete ya ki kiti ke jongka hakta ka sendong da kunjri ban yada man lait ke jingja ki vote nakta ka sendong rangkar bat uba ya trei bat ka uba kerteng o wax ulah ile rangkar bat ka ban kit ya kata ka sendong haka kali jong ta o ba trei haka election commission ude ubri uba la cha tong pisa haka kan hon jong o mix haka jing ya lenti ke jongki ta brio la thmu ban thong pisa iki bakin IT no ya kata ka sendok hau handai ki imi bat wax kila kentai ya kata ka jing thmu ka jong anda lawan ka kali jong o mix rangkat bat ki kan hon ka jong taw brio la mut ban kidi ki sklau abaki yo i kata ki imi bat wax kila ya pen ben ban ya kanthi no na kata kali amar ba ki mut ban ni kanthi taw brio la sia dia wax adoba ula klat ki imi ha kata por la cho ya tahu beriu dakta sendok bat kala pet keran no nakta kali kat ba kadang rei kata klau kala yo sneo pawan ka wei ka kali yo i kata kali ba ka ying ha kata ka por kala kiu bat kala chong hata kali ondau ta nong nia ya kata kali ulah lap ya ka jing chap nyap jong kita ke arngot kum tau la phon pen tip cha mix bat ka kan hon ka jong kilawan ha kata ka jaka hata kli yo i kata kajing cha penyap ubriu jongki ubatre haka election commission umik saba uyo i kata ulopon pentip cha ubos jongki kadba udang keren pon hangta kimi kalahiar nakata kali bakachong kala pet kran no chaklau ubos jong mik haba uyo sneo ya kata kajing cha penyap ubriu jongki bat uyo sneo ba omdon show kata ka senduk tewon kumta ulapa yo mix ban bodin no yaka emi kumta hadu bombit kila bodi ni ke imi kala pois ka we ka klau hapo kata klau kila yawat ika keleng ukun jong kau enso rangkat bat ka meka ka jong haba ki yo i ba ke imi ka kleng wan ying show ki don ha ka jing tieng anda kle yo pho ni ka kle yi tho iki ba ka don cha klau ba kam tip ha ka no ka chaka enso haba ukli ye ka kami ka jong chano wax kalai tho yu ba ula cha pen yap haba uyo snoi kata ulumut ban pen kim no cheki pulen ka kmi ka jong okla khang yu ba umdei ban pen tip cheki pulit namar ba kamla cho ban chania ai ki pulen ki pulit hadin ba kila yo jing tip ya ka jing cha pen yap jong o nong tre jong ka election commission ba ka jing cha pen yap jong wax kum jo ka jing cha jong ka sunduk thewon kumta kila wan cha ying jong ka imi enso hamar ba yo sneu yaka jingwan jong ki pulit ulah buri no yaka phone ko jong kita ki pulit kila kemu enso pantokit chanodon ka kmi ka jong bat chanodon ka sanduk thewon ha jing cha set patok jong enso li yo bani kren bat upulit morales
udah pulit baju le tuition haka kemi ke jong haka por ba udang pulai badu yo ban keren badu pulit pastor kita ki pulit kila ong yu ba ki set yu de namar ba ki kwa ban yo ya ka jing tokin haka jing ye de jong ka jing cha penyap jong wak badu nong tre jong ka election commission ben so ong kita ki pulit om de ka kemi ke jong ka ba penyap ya kita ki brio morles long hoi usnyo thoi kata ka de tang ka jing suba ka jong ki haksni babot ka election commission kala penmi khobor ka ban senge chwa ban bena ya ka result jong ki nong job jong kata ka election namar ba 4 poilut barok ki senduk thebon hakta sni o jimbo bat ka kmi ka jo kila cha bat a mix ulama hamban siet ki bat ul phayo jimbo ban kli chanoka emi ka dan bat chanoka ta ka senduk thebon da ka jins neo bitar ka jo ula bread e kata ka phon bat ula chim ya ka kanchi la dong yo mix da kata ka kanchi ke mi haba ka ya sneo kata ka jingja lamba ka phon kala teng bat kala yam bat kala sneo bitar ya kata ka jing jia ya ka hadeng kata andau mi kuli ya sneo ya ka jing ye tho jong ki para lok ka jong ba ka sarkar ka jong ki kan sa ai da ka khusnam chaki briu ki ba yo ban kem ye ki imi kan sa sio ar laksan pheu hajar php mix samar ba uyo snoi kata okwa ban yo marwe kumta ula penyap no ya kita ki para lok kecong haden ba ula de ban penyap iki ula wad ika imi anda ula lap ika hang ta ula mut ban siet penyap ika ban yo ya kata kesenduk badan ki won kimi kala yele persha badu hakata kejing ye cho kecong ka badu hakabakado kala laban penyap yo hata kasngi ki pulit kila penlai UN zona patong kila kid yu chaklau haka kali ke jongki anda kila poi haklau kila penting bat kila pha yu bon phon no chaka kemi ke jong ban kali chano ka kemi ke jong ka dan namar ka jing cha penting ke jong wen so la phon ban kali ya ka kemi ke jong chano ka dan badula ye thoi ka ye ka jing cha maham penyap ke jong ka kemi ke jong ko la teng mat kala karpat kita ki pulen ba kimde ban penyap ya khun jong ka bat kali thoi ki ye ka chaka ba kadan haden ba kala de ban ye thoi ki kita ki pulit kila sange ban penting ya o enso haden ka dapat dan ke jing per jingmot habadeng ke jong ki pulit morales ula sneu pitar ya pulit pastor kumta ula siet penyap yo haden kata ula ya rap ya o enso man lejwat ya ka kemi ke jong enso la phon chaka kemi ke jong ula yi thoi ka ba upulit morales ula ya rap yu ban penlaj im yu ka kemi ke jong ha kata ka por kala pha yu ban ya thoi ki pulit ba kan sale kat kum ka jing pha ka jong ki kum ta upulit morales ula phai ka ban wani kandu bat ki ha ka ying jong o idar lain anda ka imi kala bo kata ka phon kala wad kata ka ying jong o idar lain kala klina arngot ki brio anda kala lab kata ka ying idar lain ode uta candidate uba yele kata ka election aba yo i ka ba kara kata ka sendong ula pediang sneo bahai ka badula ya lamika chaka ying ka jong o kata ka sngi u enso rangkat badu taw pulet lawan cha ying jong o idar lain aba ukuli na kinong upgrade dan kakentai ke bawan kata ka ying jong o idar lain kita kinong upgrade kila bure ya kata ka jingwan jong ka kemi jong enso lebut ban phone chaka kemi ka jong hanre ka battery phone jong ka kemi ka jong om don show haying jong idar lain ula penbe ka ban ula perchang ban thong ka da ka bisa ba unyo ban kne ya kata ka senduk badan ki won ado ka jan met kan ba idar lain udang od yaunar ban penlai ya ka khti jong ka imi ba unyo ban kne ya kata ka senduk ha kata por lawan ya khi ki pai ba kila dawana o bon penlai no ya ka imi idar lain ha ba uyo snoi kata ula maham ya ka imi lada kam ngi bat kam le kat kum ka jing pha ka jong unsa penyap ya ka ki mi kam ting ya kata ka jing maham ka jong ta ka jing keren ka jong ka bat ka jing dawa jong ki pai ba widar lain ula ting bat ula penlai ya ka anda lawan ki pai ba bat ki pulit
emi kala yatho ya kita gi pulet but kala keno ya u idar lain bau dan kti haka company abrio ka ba upha taki kanhon ka chong kumjo padu dan jing thmu ban kne ya ka sandok ban pendo ya ka hok chong ki brio ki bulet haba ki ya sneo kita kila kemno ya u idar lain haksni bobot aden bagi pulit kila depan pelong ya ka jing tokin kila keno ya u idar lain ban set bendi no yu hatakas ka kandidat Hidalgo kalawan ban ai khoble ka emi wat ka dei tang konong yarap hatak election kala pendep hok ya ka kamram ko jongka aden ba kila penpoi ka tak sendok ke badang sa kila permana ya ka result jongka tak ka election nong job hak tak election ka dei ka kandidat Hidalgo haka election ke bebon udir lain udang ye khun biang ya ka tak election keba oi kun na po jail hakda ka election ka jingi the board amde show daki ballot paper ka de daga machine haka polling board badan haka school ba johi ka emi kila tesi ki machine haswa bakin the board kila ba kata ka machine kamlong ka de ka basneo kata ka de ka dak jongka jimpam sap haba ka sarkar ka punlut chibon ki pisa bantheri ki tiar the bon jing thet pat ki tiar ta ki ba tador lane dak basneo ka bala punlut ya ka pisa sarkar kene ka film kalkut no tanghang nei parlok lada bisneo tana de kene ko videos no ba like ba subscribe nginsa ya kendo pan ha ko we pat ka video ko play sibon